Kinoyalam ka Khasi Students Union North Khasi Hills District Lengba ki Education Cell mentaga si lapan paw ke jingpitar halor ke jingpatha ki artli ki school ba ki bakintu bi Regional Institute of Science and Technology Barka University of Science and Technology of Meghalaya ki badan khana para ki batha ki samla pule baro ki riban seuno ki by hostel hapo ka life ho terek ben tau banai halor gani ke jing patha ki te ki artli ki school ba ki badan ka jila Meghalaya khamta mahkum gani ka por jang ka jingpun ki wen ka khlam COVID-19 nakliang ka KSU Education Cell kalalit ban ujor ka Deputy Commissioner ka Riboy District ban peloin ka jing toket halor gani ka jing patha ban seuno ye kani ka by hostel na ka banta ki khana puli ha kini ki school ba ha kani ka jing lai ujor ka DC nakliang ka KSU la lam khmat usamla ban job maring Education Secretary usamla James Hitler Maupnyang Assistant Secretary ka KSU NKHD Usamla Region Star Rani Secretary ka KSU RIST USTM Unit nalor kiwe kinong yalam ka KSU ila wani kedu ya IDC hakaliang ka bede bat ka hostel fees namar ka university jeng yang tai kala penmi ka notification ba ngide ban siuno ka ba hostel aswa ulai putar jom mentau kana agas kum na pule kum kini ki por badan kini ka jingjia wat hayang hasamru subun ha ka jingjar pangiman Hantam kabede bati jing pule jungi giru kadang sa ngiru sithe ngi kempoi ra bansa hot kitar jungi girang don sitai handre hayang asam ru ngirang bun haki jinglut ki jingsap te kum hak por jinjar kumni mentai ki wan dawa sa ka bai hostel te na ek ngin yo banse kata ka bai hostel Kuman chukdo hang ni ka sarkar jala lengba ka tanat puli ka depan mi rui ka jing patha lani ka notification ha ka apun re ujaliu arja arpho bala mana ya baro ki school ba lani ki jaka puli ba kimdei ban pan ne phasi wi ka nogno ka jing siu na ki samla puli khamtam ha ka badei ru bar ka jing siu ki bai hostel bar ki we dei halor ka ne ba ka KSU Education Cell ka lashim khia balai ujor san dan chaka DC halor ka jingpan khenya ka ne ka jing patha jong ka sarkar jala Katkum ka order jong ka government bapa haka arpundre trip June arjar ko ba kino ki samla pule ki ba pule haki university bat krigwe pat ki jika pule ba pelak ki banam siu ya kene ka ba hostel tam kum kene ka for jong kene ka pandemic COVID-19 ki ba skulungo kalong bat bahante po ka skul ba pule hante ki pha ya ka hukum ya ki boro ki kena basa hostel bagi di bensiu ya kena ka by hostel hapo jong menta o live poetry agos arjar atho tike ke senjam jong ka seng bare nagalang seng finsale nalang ji ke seng hadin ji kendu badi DC nang ji DC la pular ban pha tokit ya kene bat nagalang jungi la pensai ba empat day bensiu kat ba empat penmi da ko pat ka jing pentip habis day bat kene ka benta